Lepas! Ka jingshait ym suk. La ju kum shit. Ka rynïeng rynïot ym suk. La ju ka lok nga thik. Oh, oh, ka para ar kmie nga thik. Kum bu phi ong. Lada nga wan kynduh ïa phi, phi ong sa kdup ïa nga. Te kumta hi ruh nga not la ka not. Ha ryngkat ka jingkiew. To kren sa puli phi sngap jar jar. To kren sa u dien. Ai. To phai sa shaden. Bung ni ui bad bung ngan peit khun ïa ka dur ba briew. Da la phai ma nga hangta phin sa janai. Kumno ngan jia ha ka khyllem daiñ. To phai sa i ju dien. To ngan phai tang ka rup sha ki khmat jong phi. Nang ba phin long surprise phi ïa nga. He? Ka rup sha ki khmat. Da. La biang na. La biang. Tepan! Surprise! Kane ka muli te ïa u lok ra ka siklai. Siklai, siklai ba ka tnit. Eh, eh, mo, boleh be, boleh be. Tepan!